Kaligari ka AKASHVANI SHILLONG ka khobor ban puleru elma arwar. Kimat bang kongsan jong ka khobor mata ka step ka apsaw tulik jumang kilong. Onyat ka jing thep vote jong ka MP Lok Sabha election jong ka ri sya ka wat ka bahan reu. Ka jing thep vote jong ka ni ka wat kan long lasay ka sengi ka apsan tulik jumang. Sya kan thop ka Indian economy ha ka thop jong ka jing kiyo ba ha ki kam shalan bat jing pendung kam ya ki khon samla menta ka sengi ang pengmala ka embos ya ka result jong ka matric bat 12 arts bat dang lam khamat ka West Giant Hills district ha ka state level inter school athletic meet 8,000 arsaw ka khubor ka babnya ka jingalap election na kabenta ka wat ka bahandriw jong ka Lok Sabha election ka lakut no hinan kasengi laban ka daw ba ka jing thap vote jong ka wat ka bahandriw jong ka Lok Sabha election hakari kan long lasay kasengi ka absent tri ujumang bat ka jing thap vote jong ka ni ka wat ka bahandriw kan long na kabenta kisan pu pratli ki parliamentary constituency jong ki pratli ki jilla bat union territory jong kari na kini kisan pu pratli ki constituency pratli ki dei Bihar Shpotli Haryana ka wai Jammu and Kashmir Southli Jharkhand Nyotli Delhi, Hendratuli ha Odisha, Khatsautuli ha Uttar Pradesh, bat Pratuli ha West Bengal, bat kidan ha lu praspa prakunday ngut kertong ki ba aireng ha kani election jong kawat ka bahan riu. Lah sakhiru ba ha kasngikut jong jingelap election na kabenta kani kawat, bon kinong nyelam jong seng seng pethe beper kila wanya simbenta ha bon kiren sa nyelap election ban kring ya ka vote jong kinong thap vote sya kaliang jong kim. Ka Indian economy ka laksha kan thop ha ka thop jong ka jingkiw ha ha ki kam shalan bat ka jingkiw state ha ki jing pendrung kam ya ki tu ki khon samla ki bala khapras nam sheleng bat ki ne ki jinghen ki long hadu ujumang jong uni usnam 8,000 arsaw katkom ka HSBC flash processing managers index kari India kalapoi ha ka kedan ka balai ha ka bapen kiw ya ka private sector nadu unai tung jong usnam 8,000 shpo wala ka ne ka manufacturing industry kala beteng benyalam ya ka jingkiw jong ka sales but output henry kala dei pat ka kamram jong ka service economy ka badon khiti ban penkiu ya ka economy jong kari kithalit ki balaklang ngalong biang kithalit ding ki balaklang ba kilayo ban bamdu na phang ya ka yeng mani jong ka balang presbyterian mupliang ka bahap hapo ka nangba nang jingi hadam presbytery jong ka West Giant Hills district kane ka jingplo ding kala ja ha ka step hangap jong ka sngi balang ha ka por kumba shibaji sitang ea bar ha kane ka jingja omshim ladon satia manu ba mensaw wala ka kali pelip ding kala 1 point ha ka te ka jaka handai omshim la ban le ea na ba ka ding ka pakalang kalayo ban bamdu ya kane ka yeng mani bat ki jingdon jing embaro ki badon hapo kani ka yeng mani bakan thop na do ki kor pensawa ki tiar dem tiar put ki shuki na lor ki wei ki tiar kerpang bapenor kam ha ka po jing seng he ki la ing khong khan habayo banyak ren bat uba piring klem ubade udokot ka komiti balang ulay thu bakadaw jong ka jingplo ding kala bandai na ka jingthut jong ka boarding electric ule udokot ka balang komiti balang ula pentip bakani ka yeng mani ka de ka badang sudapsna house nam 8,000 pra ka badang dap khatsan snam menta ha kani ka jingplo ding ka jingjulor kala kot sya ka siklo sang pholak tingka aim Kajela sikim nen kasngi kalareke ya kasaga dawa kabadai katamasa kabakin tangtam jong kibudes kabalong kasngi ban kemaburam ya kalingkhu sngi ka kajinglong kentang bat kalingkhu sngi apru jong ubudha shakya muni kane kasngi latip ru kum ka triple blessed occasion ha kane kasngi na kalyang ulat kajela sikim ulakshman prasad acharya ula ai khublei kerpang ya baro kinong shnong kajela sikim halor kane kasngi kerpang une ulat kajela sikim ha ka kerwo ai khublei ka jong u ula ai khublei kerpang ya baro kinong shnong kajela sikim halor kane kasngi kerpang ka jongki kasaga dawam ha Arunachal Pradesh ka kanhun sipai jong ka Indian Army kala yesno tilang bat kinong shnong jong ka shnong takstang gompa ka bahap hatawang district ban rakhe ya ka Buddha Purnima kum shibanta ka jing rakhe ya ka ni ka sngi kerpang kane ka kanhun kala pelong ya ka free medical camp balawan ra de kinong sumar ki batibit lembat ki dawai dashin ban IA sha kinong shnong ka ni ka than kane ka kam ka donru ya ka jingthu ban wanra ya ka shlem ajing sumar ka bapaka khanang ban wanra ya ka jing ajing sumar ki bapaka sa kinong shnong gani kathan ha gani ka sngi la panlong ru ya ka jela kai volleyball na ka banta ki khon samla jong gani kathan kani ga dei ka AKASHVANI SHILLONG ka balam shipi ya khubor ka Meghalaya Board of School Education Embos kala pentip bakan sa penbena ya ka result jong ka second school living certificate SSLC ni matric bat ka higher secondary school living secondary arts ni class 12 arts mendaga sngi ka apsaw tulik ujumang 8,000 arsaw ka kerwo na u controller of examination jong ka embos tura uba ati lalu ulayet hu baya ka result jong ka SSLC bat ka HSSLC arts
bala pelong da ka embos on penbenano menta ka sngi ka apsau tu ujumang hakikenta long trei ya ka result booklet la ban download na ka website jong ka embos ka balong www.embos.in ha ka jo ka por ka numdan ka no ka jingwa ya ka result ha office ka embos la ka long hatura ni Shillong ya ka result jong ka SSLC but HSSLC arts la ru banyo na ki website ki ba kuntup ya ka www.megaresults.nic.in www.megliashiksha.com www.results.shiksha but www.jagrangosh.com Kisipay Border Security Force BSF hakajinga trailang bat kipulit ka Meghalaya kilayo bun kurup ya kasini bat ukwater kong nakitan kaput bat kari Bangladesh harongra ka bahab South Garhil Sisway kajinga kurup ya kasini bat ukwater kong kalolong hadin bat kilayo jingtim hakaba kisipay BSF ki papet ngor hakitan kaput jong kari Bangladesh haringkat kajinga trailang bat kipulit ka Meghalaya kilayar ban khanra ya kawai ka yengja kabalabure ya kini kimar kibla thamu ban khayitu shari Bangladesh hakani kajinga khanra kilayo ban kurup hadu nyoki 1000 kilo tam ka sini ban 1000 kilo tam ukwaiter khong ya kani ka sini ban ukwaiter khong balayo ban kurup la IT no shakipulit jong rongra ban le ya ka banun kam ka Martin Luther Christian University ka lapelong ya ka exhibition bat ka jingjit ya ki film bat ka ne ka program ka day ka balayo jing kersan na ka South Asia Trust ka jingthumu bakong san jong ne ka program ka long ban pinslor ya ka jingya kaliang clarity ka jingya tali hapdeng ki parasnong lembat ki kampen roy hapo jong ka dauba South Asia haringkat ban pinkiyo ya ka socio economic growth kani ka program ka long ru ban yakran ya ka jingdon kam ban pinslor ya ka jingkaliang ka clarity bat ka boru ban wanra ya ka visual video ban penwan lur bahai ki jing e jong ka emlang ka salang khamtam e ka bayade ba ka jinglong ken he ba chinrang bat ka jingmi khmat na ka doba South Asia kaladu jong usnem balala ka West Gentile District kalayo ban lam khmat ha ka sni baar jong ka limpong yele ka state level inter school athletic meet arjar arpsau kat ba ka East Khasi District kalawan baar hadu hnin ka sni hasai training center Shillong hadu ka sni ka baar jong ka ni ka limpong yele ka West Gentile District kalayo ban khur hadu khat khandai tili ki takma ki bakan thup mar pratli ki takma ksiar bat rupa bat lai tili ki takma ronong kat ba ka East Khasi District kabadang don ha ka kedan ka baar ka lakhur khat sau tili takma ki bakan thup ya nyau tili ki takma ksiar hlu tili ki takma rupa bat ka wei ka takma ronong bat ka East Gentile District kadang don ha kadang ka balai da ka bakur khanru tili ki takma ki bakan thup ya hlu tili ki takma ksiar lai tili ki takma rupa ban nyau tili ki takma ronong ya ka ni ka limpong yela kai un pinkut no menta ka sngi ha ka ba ka president jong ka Archery Association of Meghalaya bat ka babat ru kum ka secretary jong ka Tnat Revenue and Disaster jong sarkar jilla ka kong Matsudor Wanung Bri kan long ka kongsan ha ka ni ka sngi pen ha perdai ya ka ni ka limpong yela kai ka Manipur State Film Development Society kala no senyang hadu saulak 1000 aspa tingka sya ka longyeng jong u iron makpak obade unong shna film jong ka ni jala badu balak lat no nakaklam covid ha ka khat khandai tari ujemang jong usnam 1000 arhuwei nakaliang udakhot jong ka executive board jong ka Manipur State Film Development Society bad ubade ru unong shna nong shna film bapau u oken amak cham ulapen pau ya ka jingdo ka bakraw lor ka jingklat no jong u arom mai pak bat kani ka jingklat kendet ka jong u ka lawanra ya ka jingdo long ka bakraw ha ka kor khana shna film uzunju bachas pati mayum ubade usketri ka Manipur State Film Development Society bat ubala don bendalang bat u arom mai pak ha ka ban pinmi ya ka documentary film ka bala ai ka teng monpas of Arunachal Pradesh bat ka deiru ka documentary ka bala yo ya kusnam ulapen pau ya ka jing sokmen ba ulayo ban trailang bat uni orang ba bat ulong ba ka jingklat ka jong u kalalong ka jingdo long ka bakraw ya ka korkhanash na film ha ka jilla Manipur kato ka khubor kalakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin diat por ngin saya so bat ka Delhi station na ka benta ki khubor hakatin Hindi bat bot pat saya khubor hakatin Pareng kane ka day ka Akashwani Shillong